Kembali ya pi para lok lo subscribe ya kene ke channel Amen Faithful and True. Badai bubun ni ai syapang ujisu kejikai badai kamtam na ki gospel bat na Bible Hebrew kawai bat na ka sacred tradition bat ka magisterium. Dia kene ke singi ngiwan ban pule biang sa sisen ya kene ka kot kalam prang ya jing im baru blay ba la penmi da u Francis de Sales pakui walang u doktor trong kepalang hain kasi na kalanong ke bandreu jo ka banta ke paningkong ningkong ngin pen ko ialade na ki pop bayap ni day ban sedang da ka pen ko na ka pop bayap bat kalat ban le kumta kalong lembaga sakramen jing penyesuk. Wat ya unang sapla babahatam uba pila ban shem. Shem ya iwei ikot lengkedop bala thok ban yarap ya ki breu ban penlong ya ke jinglet pla ke bancanai. Francis de Sales uang kat kita ki ikot lengkedop kemud ba la thok ban yarap da u Louis ka Granada da u Dominican walang u Dominican na ri Spain nata u Vincent Bruno walang u lengdo Jesuit na Italy nata u Francis Arias uneru u Jesuit na Spain bad u Edmond Auger uneru de u Jesuit ubana ri France ini ilong kikot ki bayarap kini ki lengdo soble ki thok ya ikot yarap kuno ban penkre ban lech ya sakramen jing plapop natang teng to pule ya ka tiak patiak bat pet kawai pakawai kamat hangno kidon kijing bakla jong pi sedang nadu kapor ba pilas ngotu hadu mentamene la raja ba pimla ban syania ha kijing ken mau jong pi tho ya ka ka ba pio i dakumne penbiang bat lumlang ya kijing milen ba pop jong pi isi yaki bat kentat yaki da kijing sosi bat kijing babe kadba kadonot jong pi kala to ken mau yakine kimat sauteli lembaka pop pila du no ya kijing jong blay pila kentat no ya kejaka jong pi habeneng pila sim halade ya ke jing jenjal du jok si junom bad pila kentai ya ke jing i jong blay si junom pi sngau thu ko filotia bangamut ya ke jing let pla kulum jong ke jing im jong pi barok kawe klempep ngapriang bakamlong barabor ke badan kam hadu kata-kata Henry ngasngau tikina bahkan salong ke cingerap bakrau ya pi mentah ha ke bastang namar kata ngerapen selur ting ya pi ban pediang ya ka kajia bun sin ba ke jinglet pla jong kitu ki ba im ya ke jing im ke ba man la kasngi kalong ke badap da ki jing duna ki bakrau kambun sin ki penlong tang kendiat ke jing pen kre lane kim ju pen kre bat kim ju don ya ke jing ngau si bapura ha ke jing sisa ke jia bun sin ba ki lek pla da ke jing temu lendet ban phai biang syakapop namar kim kwa ban kiar na kilat jong kapop lane ban pendon kam ya kilat ki lenti ban penbet ya ke jing im jong ki hakum kini ki jing jia cái jing lek pla kelum kalong ka pomla kia ban nang ai men sim ya cái jing ngau shania nalor kata cái jing lek pla kelum ka wer yangi sha cái jing tip jongi ya la de kapen ke yangi kapen ke hangi ya cái jing ngau le ran pa de hok jong cái jing im ba men shua jongi kapen long yangi ban ngau ping ya ke jing isnei jong blay pat ke jing up jong u da ke jing yaisha kawan ra jing suk hakad onot jongi
ka pen pengat ya ke jengmut jeng perkat jengi bat ka ketik yangi ban sim ya kirai ki babha ka ailat ya unong ai buit men sim jengi ya ka kabu ban ai hangi ya ke jing petil lenti ke bakham ya dei bat ke jing long jing man jengi ka pli war ya ka donot jengi knang bangin dubla ban pen pau ila de da ke jing shanya ha ke jing let pla jengi ki ba hadin habut namarba nga ai jimut ya phi shapang ke jing pen thamai kulum ya ka donot ba ke jing pai ba pura shaublei da ka ba ai ti ya la de na ka banta ke jing im baru blei nga tharai nga don dau ban ai jimut ya phi ban penlong ya kane ke jing let pla ba kulum kum tu kebalengkot kalong keban riu jo kebentak banikong in sapteng biang hakatayo banwan ya kalong kebah nyau jo kebentak banikong risibun to kane ke jing yale banlong baru blei banlong bakui kadonot kebah long kebah nikong keban yadei bat ublei kane ke jing pule kan yarap ya pi ban pentamai men sem kublai sibun en yara itrai Jesus Christ